Iroi try sesin pat ngai kebre pi baro hakerteng ke badan portam ke jong ujisu. Hakani ke video ngaku akan itu ya pi ke ke ba ublei upen ipau yang ngamenin kesngi. Pakani ke jingi ipau ke jonga. Kam dei tang nak benta ke jonga handai kan dei nak benta ke jongi lang baro. Namar haba ublei upen pau iki syakri ke jong u kamut ba unjo ban hikai lem ya kita ki syakri ke jong utrai kimbure. Pad haba kimbure te kia thot lem shi ki wei but kitaru ki bas ngap ki yo ma de jingker ku ngani so ipi ngade ka breu ka ba haba ha ki por ki bala let no nama ngade ka breu ka ba pet de ki ba pet tam bale nga pet na ba ngam i tho ya uta u blei jonga u ba start te namar ba nga i tho tang suitan u ba bit te ka jing im jonga ro ka pet ken te andang la sedang pat ban chakri u try ka ka jing start ka jong try kam pat yo jaka hanga bat ngalong ka bom tip a ru em shpang u blei te haba ngalas dang pat pan chakri utrai kat bangayo sngo baki chakri ki jong utrai ki kren ngaju pentre kami kata ba ngaju le pat namar kata la kentiu nga kerke ubleu kentiu nga haduk bating ting ki breu ki ong ba ublei jungi ublei ba arsap ublei jungi ublei balai shiliang kapat nrai kim yo i ba kumno ngaju ko ngu bat kumno ngaju pentre kam ya ke ka ba ki breu ki jong ublei ki hikai bat haba ki yo i ke ngaju perkhat ngaju pelek jing mot ba haba ki hikai hi ka badai ngam ju kentat namar ngani tho i pi wat ada unong bu ai ru ukran ye ngai ka badai ngako ngu i u namar balai bu ukran ni ka badai te nga hapan ko ngu te la ki breu ju ublei lei ki kran ni ka badai te kat no tam bang anam ko ngu te namar kata nga yo mat chibon ka jingker khulen ba ki shakri ki jong ublei ki ublei ula pensle bat mentapan ngaru ngayo ban plak en chapi bat nganget atrai bat nganget ru ha kerteng ka jong utrai bat nganget ru badon bon na pedeng jong pi baju pet ya channel ka jong pi yok shibun ki jingmut ba ba pi pentre kam lei nganget pi ru pin sai poi lang cha ka thong ko bangang poi bat pi ru pin sai yok ania plalang ka kerteng ka jong utrai na ka wi ka sngi cha wi ka sngi te klem da pen slem shu ini poi bet cha ka ka ba ublei pen pau nga menen step ting adon stage po mau pat bat ha mau pat ka chai don ka kam jong kini ki shipai BSF te chato siapa kam hite ki don betang ki wei pat ki jat ben rio ki baju shong di ki jhor ki jap sha ki tu ki jaka te nga poisha ka te ka jaka ka pa marjan bat ka hospital te ngayu I don wei brio udi jhor hangta bat ki jhor ki ba khampla ki ba omla ban yo shani pori khasi jongi de yo ru la yo be de ki ba terkhong te ki ba that kum to namar kat ban poi nat khar shane da de ba ki wan ra de ki ba fresh de kemut ki la pod no ken te ki hab ban da that terkhong ban pen poi pat shane han re ki ba fresh kum to kum bang yu I hak tu ka jing post new te kemut jula ban yo cha kan ka jaka te ula don we bru ru ya lan ti nang ta ba ula pet ula bang te ki ja jhor ki ba don hang ta te umut ban ya da ka ya la han re ni wi bang pala te uthiet ula let no ngaru ngala yang hang ta bat ngala pet ibang yo to ka relief uda ibang adu kata hi kislaru kilong ki baplong ki becerngam krik ki kam he kendiat ya ubade ban julong namar u kamplung te da kamplung kum to sha kam he hi em sha don em ki turso menta ki long khap kum tu kam rit nri ki baplung ki kam I he te uni ru long ha kata ka ru kom balas dang ru ban po sentiu hi simala po sentiu te kamot kiso kin sami la mi kiso te kala long ka jingkru khu ka ba kraw te kham tam uni ka relief le ki yo ban pendan kam ya uni usla ken u ngam tep kiso ki long ni emban bam yo ne man pendan kam ki sentiu kiso han re u ba ngi ju pendan kam te nga pendan kam ha yo ni usla ken ulong ba toy ba ulong ba dan vitamins hatto kata na kam ta ka kwet ka khia kan uni u ka relief te ngaru ngala ong yu to briu u badi ngala ong yu kat no shikhom uru ula ong shipho tingka shikhom te kumtang ngala pan san khom bat uru ula ai bat ngala pet ya kapla pisa jonga bat haba ngala pet ya kapla pisa jonga te ngala shampen ban bangam sham dan pisa watang shiting karu ngam dan pisa te ngala ngolong ong kumno bangam dan pisa kumno ru bangaklet ban tap pisa hapla haba hayeng te ngadan te pisa te balai apa pla pisa jonga ngam sham dan pisa watang shiting karu te preng kata ka pam dan ru nga wachiwat ngam sngola nget bangam dan pisa te dang wachiwat ngapen na plasha kaman te ngalap te ki pisa te nga ai u dang apa ki pisa ki bala jot ki bala rim rathai te ushimbe uta ubreu ong re ba ka pisa jo phi kala jot ushimbe te ushim go mai no hane ka to ka pisa kam long ran ma kala jot ka to te kum no ngan ai phi de ka jot
Te de na tanga wat ganyi kita pisah ta poplang wat na shani shadi na mar meneng wat na shakmat tementan wat na shadi na wat ngalap san po tingga ka thamai krek tinga ayu te danga pet padang ta por ngasei kita ka san po tingga ka don lang ba kot arspa ka to balong rong orange te ningkong si piaru ngam dan hadin pat kami kita kesan po kata kot arspa te hadin na tupan tahu beri wong inga komno wong inga la dapi kwa bani syam yang inga sa hisin pinnam ya syam shu hang ni pinwan kam shatai chakmat bat pin sa ya syam inga hak tu ka jaka badon ka along ka bajubu ya kini ki beriu ki ba syate ki balik kam sniu te ki balasya thep apo along ken te pin sa ya syam inga hak tu ka jaka bat kumtang ala kendit no bat marsin kendit ngala puson ni kata bat mensim jo blei ru ulai tho inga ba ka jingmot jong ka to ki jhor na em ki ba om chu kham yo ko shakani ka jaka ka jongi kalong ba ka te ka ba ngim la te ban yo ha ka jim ka jongi te hen rei ha oblei ngi la be ban yo mju ton ka wei ka bom la bat oblei let's say pin perkhat kum manga ngam la ban yo ikata kum manga ngam la ban long kum ta hen rei kum yanga u ken yuan perkhat bangan yo yeng la jong kum yanga manukin man perkhat ba oblei un kentiu yanga hadu kan ne pa shado sharif hareng ka kerteng ka jong akala poi bat kibriu kilawan wat inga nadu ri hareng ban wan wat inga ban wan ya shem inga shado kan ka jaka ki ba per jong ka ri india bat nadu napo napo na to na Europe ne don pawan ban wan shim da wai shani te kalong ka ka ba pla ka ba la da pisakri yo blei ni em ka ba pimla ni em ban mudur pin yo te ka ba pimla ban yo ha ka jim ka jong pi han re ha u blei pila ban yo ben ka to ka ba nga yo utu usla curry leaf ngan tai pi ka jing mot ki ba jerngami ka thau ba ye ka jing kerman lada piyo e jingkerman ka jong ublei ka ba pikerman un pen ran bu kho ye pi pin yo bet ka ba pikerman ha ka jingim ka jong pi ni em klempep pin sa yo e ka ta ka pi la kerman na ublei te ka to ka ba ngam dan pisah pla ka pen i ba la da ublei la korku ha ka jingim ka jongi piyo ba pi dap kerhai hen rei pi ban tip ba ngim don e ngilong bet thli suda ngim de ban sngo sarong ban sngo meng ban le ba he namar ba ngi dap kerhai hen rengi de ban tip ba ngi long bet thli suda lada ngi le sarong shi klip mat uble ula ban shim no ek bo ha ka ti ka jongi te ketu kepisa ka bejot ke kren ba ngi don tang ka bejot ha ka jing ka jongi wat bangin a shu uble ngim la bangin a ke ru shu uble namar ngi long ki bejot ngi don tang ka bejot ha ka jing ka jongi han rei ha bang ngi don pat ye ka don nut ngi wate ka lat ngawat chuat ta pla ngayu ite bam dan re ka pisa ta ba chuat re bangi chuat kala kalanti las pimla ba pin puli bible kumbang ala ong pi hada pi wat kala kan pi akun pi twai shwai rap se chi sui nga la ban puli bible la nong hisngi shi paul nong ar paul nong na bang po pot lekin du musim ba man wan pen fit nga lekin manga sam thia tang puli bible wat be kila dia kun bet bat ngani thu ipi ublei un sa penjalat kami ketu ka san potingka ka taru ka batmai ba ublei ulapan nga san potingka tu ublei ka de dor jong ublei ulapan san potingka ngaru ngal ai da ka batmai ngam shim la ai ka tu ka bajot kamut ngam kwa te banai ka bas new ublei na mar ba u shim ben nga ai da ka tu ka pisa bajot u shim u klem ong bale pi ai da ka ni ka bajot renga hingong ai no ka tu hang ni habang ngam kwa banai ka bas new ka bajot show ublei ru penjalat de ma hiu bai boring ite bangin chakri la dangi wat ya kaman ka jong namar kibriu ki ong ba ngim la te kumno ke ngin shu thok ngin ong ba ngi la ha ba ngim la da phi shu pen man lan hang ta kumno te phin la phi haban tu wai ha ublei hiu blei kan un pen la e phi ba phin la ban chakri te ngala ai ka ta ka san po tingka ba habang ngala ai san po tingka la mi pen ban sa ars pa tingka hispa tingga kala re hispa na ka hispa ka jingkerku la da phi badan ba ai pisam mano hispa tingga ka batmai kamut ba phin sayo ka jingkerku hispa na ka hispa tinga yo arspa kamut lapalate ya kata ka banga dei ban yo ru ka dei hok hi ka ba
kini ki brio ki pa chakri hok yo U Blei ki yo shai ta jingker khu na marka tin ka jong U Blei ko ong wat chuai ka hima jong ngate on sa lang tam ti ba wat hok hi ki sa yo ya kata ka lang tam te kata ka lang tam ro ka tam palat ya ka ba ban tam na mar ngade ban yo tang sispa ngayo hadu arspa wat habang ngam shem don e bakatu ka ba uang pin nom ya shem shu ya nga hang ni ka kran bangi ki kristan ngim jude ban sa haju haka jing long men semi de bat kiu haka jing chakri Blei ru kam de yangi bangin chakri haju si haju ni ha ban le na ko ke jaka shwe ke jaka ni ha dia lap satu stu te ngala juduai men tala jan shi benai ngala juduai ngol Blei tu pen mi ki rang ba ki ban let chapo ki along chapo jail ban let ya lap ban let hikai ban let ya slok de tu ki brio ki bele kam snew ki yo ke jing kala pa mon te hen re U Blei u pha pan nga wong nga ba nga hap let Umday ratang kito la ka jong ka bentah kin let han rai pha ban let nga duai na ka benta ki wei han rai bleu pha ban nga te sa duai kerpang na ka benta jonga bang la ban let na mar hisen bo bleu pha umday bangan chule re nga ha ban da duai nga ha da pen kerpang yel te na ma ka jing let jonga ka namlong ka pendiap niam rukom te han rai ngan let bat kito ki breu ru kin yo ma di ka jing pen em ka jong U Blei la da nga la duai shua nga la pen kre shua da nga let ka long ka jing mentoy Tina mar kata sa duwai kay na kamta ka jong nga bang laban len bat ka jingi kay hang ni ka bang aku aban ai shepi ba la da pi kerman ha utrai da ka pi le ikak tin ka jong U Blei kata ka jing kerman jong pi kan om pen ran bu kho ya pi henre ka ka pi kwa pin sa yo ka ba pim la ban yo te henre ha U Blei pin sa yo bat ngin nam sngo sarong la da pi dap krahai sakat no ka no ru ngin nam sngo sarong namar ngim don ngi long thli bat haba ngim la bangin le ikamon ka jong U Blei haba ngi wat chu wat pan chi pan bor Blei U Blei uns ai bat haba ngim don ban ai utrai hen rengi pan na u mo u ai ka bor ngi bangin la ban ai ka ba hatam shu u te la da ngim sngu tanat ban ai ka ba sniu shu U Blei ngi kwa ban ai ka ba U Blei un ai ngi palat na ka ba hispa persen dei ro pun pau yanga kabu katakan de tang namta junga hande gani gade na kamta jungi lang baro ushi pen pau kerpang hanga na mar kumbalong ya u Moses U Blei uju kren ha u but Moses uju pen sngau pat shiki khon Israel bagi khon Israel ru kisa ngap pat ek ba uong te don pat ki ba U Blei pen pau ya phiru pi hap ni tho lem shiki wei bagi wei ru kin yo mar e jing kerku na mar kita ki bala yo diang yo mun sim ko kin nam la shu ban shu kun ha do no jong ki kin tho lem kadang bagi wei ru kin tip te kum ta shu kum ta kan on sa pen yare ka hima ka jong U Blei herel dang hu ngap ni long tek kum uto u bala buri no e ka talen ha bo khendau u bom shem la pen roi Tingin penroy da ka bangi pla te da ka ba pi pla la da shi hajar ngot kiyo sngaw da jing pla la da tang i wei ru kala long ka jing men ka ba kraw te na mar ka wei ka ban sim ka long ka ba kordor pala ka ma jong Blei te na ka ta ka burom ka jong Blei i haro itrai